te hakne ka por ka bamenta ngan warlam shipi ye ka wei ke jingithu khana shapang une u Osama bin Laden une u Osama bin Laden udai uta ubriu ba kraw ba habayadei bat kini kikam pentrim bat habayadei bat kini kikam runar bat laong lakai une u bin Laden dei ha usnem khat khandai spa san phu nyeu hapo Saudi Arabia bat ukpa ujong u udai uta uplanar lani udai uta unong snaying uba kraw ba bat udai ru ubreu uba riu spa ba hakisngi kipor ke ba mensua bat ong de halor ke ka benta hakapor ke ba une u bin Laden uri tengan ki sipai ki syam janjar ba ye ke ban wat une u bin Laden namar uwan na kataka ying kabalanang kabalastat ye ke ban plan ni ke ban shna ye kita ki ying kisam bat ong kat badang yak kisngi kipor une u bin Laden long udai uta unong yalam jong kene ka sing le no Al-Qaeda bat ula sing ye kene ka sing le no de husnem khat khandai spa pra phupra hakapor kaba kene ka sing le no Taliban ka sanshar hakitu kipor bat long une u bin Laden ula lech ka ban ri tengan no hapo Afghanistan bat hapo Sudan de husnem khat khandai spa khandai pheu bat ong ka nam ke jung u kelas dangi ke ban khi phalo bat ka kerteng ke jung u kelas dangi ke ban pau hakita ki por ki ba menchua bat ka dau ke ba penlong ba une u bin Laden un pau perthei bat kita ki kamrunar ki jung u ki pau perthei de hakapor ka ba mau ula rabor ya sauteli ki lingsun kamai ngala banong ye ke ban pha ye ke ban hirtma ye ke World Trade Center kabadon hapo kari USA batong ula shimi kini ki sauteli kiling sun ye ke ban pha ye ke ban tur ya kani ka ying kabakraw kabadon hapo kari USA batlong kini kiling sun kilalek ye ke ban hirtma ye kani ka World Trade Center batlong arteli kiling sun kilalek ye ke ban tur ya kane ka ying bat arteli pat kane ka wei kaling sun kabalai pat kala lech ka ban hap hapo Pentagon bat ka wei pat kala lech ka ban hap hapo Madan ka ba hap hapo Sylvania hapo kar USA bat loong hadu lai hajar ngut ki mensim ki balui ki riu pajba ki la klatno na kane ka perthei hakapor ka ba une u bin Laden u hirtma ya kane ka World Trade Center bat ong de halor kane ka benta ka nam ka chung u ka purstet haka perthei hi baro ka wei bat ki ri chong ka perthei ki ting bat ki kiu haba ki yo sneu ya ka nam ka chung u ki nong yalam chong ki ri ki ba pher hakito ki por ki ya ki ba mensua ki ting ki smit habayadei bat kani ka single no Al-Qaeda hakapor ka ba une u bin Laden ulong kung uta uklidu unong yalam ya kani ka single no bat ong ki sipai ru jong kar USA Kim Jong thaj dalili ru kata ke jingbitar ke jongki ba hadu lai hajar nut ki mensim ki yap long ki yap hakani ka perthei bat dei halor kani ka benta ka USA ka wat bat ka yai wat ya une u bin Laden bat ong hakasngi ka ba khaddu nglaban ong ya ka ya bat ya ka jingim ka jong une u bin Laden bat kini ki sipai USA kila yo ka lat ka ban trap bat ya ka ban penyap no ya une u bin Laden u balong uta u riu kraw nglaban ong hakikam pentrim bat kita ki kam runar bat hakita ki kam rabor ki bangitip hakisngi ki por ki ba mensua te hakne por ka bamta ngam syamla don shibun ki benta ye ka ban yathu ye ka story lane ka khana ka jung une u bin Laden ri tang kini ki kenten ki ba khandiat khublei shibun